Hendiat abapai syakajingruai kongdeng kong na hau pra. La ban ong bagane kajingruai gande kajingruai kabayat yotam haga jela jongi minta. Nama arwat syabar kajelaru bon kiberiu kibasngap yaka wat lakim dei ki khasi la ban ong udkhar ber upareng ru uhikai ber ukwa ban la yaka. Bat habas ngap ru ya kajingruai kongdeng kong na hau pra. Kimla klem da kongu yalaki kli bar kerdem yalaki kejan. Namar kajing bang berkajing snutunat jong kene kajing ruai. Kapen ki ya kimet ki phat jongi. Bat ngi syamru bakane kajing ruai kade kajing ruai kabas snutunat hadu kata-kata. Bat sakawe pat kalong ba om bakane kajing ruai kadon tang ya kajing snutunan. Henry kaba pela kalong kadon ru ya kabor kaba mayan bat ba pela. Bat kawe ni kajing pela bangalap kalong bakane kajing ruai kade kajing ruai election. Bat ha kajing shisha ki wei kajing ruai election tang syukur ke election ki laja no amdan basngap syu yaka. Henry ka ba pla ya ka ne per kajing ruai wat abalakut ke election dang bon ki basngap bat ke basyat da ka ne kajing ruai. Bat haba ki snap bat ki syat ya ka ne kajing ruai kong deng kong na ha upra. Kam dei sedia tang haki por election Henry ka ba pla kalong wat aying ya tho ne ki ying khawai ki ya syat ya ka ne kajing ruai. But what haki college baper hakari kasi jongi kena samla ki shat wat ki nong shong yo shong hat ru ki shat bat ngap ya kene ke jing ruai kawei ka bakam pla e kalong wat ki khnlung khna haskur ki shat i kene ke jing ruai lani haying asam ki khnlung khna haba ki snow i kene ke jing ruai wat la ki dei ki khna ki badang arsnam ru ki la kamet ka phat. Bat sakaway per kajing pela kalong wat uksau usngotu ya kajing bang ber kajing snotanat jong kene kajing ruai haba usngap upin ki rengkat kamet kapat kumba usya. Bat sakaway per kabakam pela kalong nadu basdang kajing yalap election arja apulai haba pai syaka parti WPP kadai ka parti kabarang temai wat la kadang penpenai ki kertong jongka ban yeng yale election na ki constituency baper Henry ompat na snowdon jingkerman ay ya gane ka parti bakan yo job Henry ka bapla na du bagami gane ka jingruai kong deng kong na ha upra kala syukhi kensan gane ka parti WPP bat gane ka jingruai kala kata jur berkala kering ki babon ba ki pai ba nong tap word jong ka jela ban ai ka jingkershan ya gane ka parti WPP bat wat la ka parti WPP kala mi dir por lane la khamslem la ban ong Henry ka bapla kalong bakala don yaki MLA jongka hadu saungut bakila jam haga election bat hang ne ngalap bakawei na kita ka jingjok bakayo dei ka bor jong ka jingruai kong deng kong na kabla kering yaki pat ba ka jela pan ai ya ka jingkreshan ya gane ka parti kumta sngoban ong ru khublai shibon ya iba SF melimngan unong thao ye kene jing ruai kum ju ru ya unong ruai ya kene jing ruai kong deng kong na ha upra te parlok ba i ka ei ka bangamut ban ong ha kene ka por kalong hang ne ngamut ban ong ba ka jing ruai hi ka don ye ka bor ba ka dor jong ka ka bakrau dei hang ne ken ba ka jing sneng bang yo kalong ba ka jing ruai ka don ka bor ban kta bat ban pen kalayu ubriu na ka basniu she ka ba bun ki briu ki belajat langam ha ki ei ki basniu Henry da kabaki sngap ya ka jingruai kabaki ki sngap ka kta ya ki bat ka pen kala ba mod ro kumba pen kala ka jingruai kong deng kong na ya ki nong te word ka jela kumba ong ka ktin a song has a power to change a man from the destruction to eternity.